Ki khubor ka Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Orange Nissan Lumsohphoh near Fire Brigade Shillong, ryngkat bad ka M Crown Hotel Khyndailad Shillong, ka Three Olives Restaurant, ba la plie na ka bynta ban shakri ïa phi hapoh ka jingïada jong ka Bio Bubble Antivirus Coating, ryngkat ka Cosmic Kingdom, ka jaka ïalehkai ba paw ha Shillong, ba la ïada na ka Bio Bubble Antivirus Coating, ba la leh da ka Meva Enterprise. We demand to remove Ram Singh Handique. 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 We condemn rapist. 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 Tang hadien katto katne sngi ba ki arngut ki longkmie Khasi kiba trei kum ki casual hapoh ka skulbah Central Agricultural University kaba don ha Umiam, ki la mudui da ka ejahar pyrshah ïa u Dean jong kane ka skulbah, ïa uba la tip kyrteng kum u Jitendra Chauhan, halor ka jingkynnoh ba u dei uba don kti ban jrong kti ïa kine ki longkmie. Ka 8 tarik u Rymphang 2021, ka kynhun jong ki dkhot ka Khasi Students Union lem bad ki nongtrei jong kane ka skulbah, ha ryngkat ka jingsynran lang jong ki samla pule na ka Indian Council of Agricultural Research, ki la mih paidbah ban pynrem jur bad ban dawa na ki bor pynïaid ba dei ban weng kam mardor ïa u na kane ka skulbah. Kum ban shu pyntip hangne, kine ki arngut ki longkmie ki la kam ba ki la shah jrong kti ha une u Dean jong ka skulbah Central Agricultural University ha u bnai Kyllalyngkot bad ha u bnai Rymphang mynta u snem 2021. Ha kaba ïadei bad kane ka jingjia, na ka liang jong ki pulit ka Umiam Police Station, kiba la ïoh pdiang ïa ka ejahar ba la mudui da kine ki arngut ki longkmie, ki la register ïa ka case ha Nongpoh Women Police Station. We demand immediate arrest. We demand immediate arrest. We demand immediate arrest. We demand immediate arrest. We condemn rapist. We condemn rapist. Down, down, Jitendra. Down, down, Jitendra. Down, down, Jitendra. March prang. Kagari. March prang. Kagari. March prang. Kagari. March prang. Kagari. Por 2 baje shiteng sngi, te ka por bam mo. Te ngi shiteng sngi ngi dei ban trei shapoh guest house shiteng sngi. Te kata ka sngi pat de kata u dang bam hapoh ka dining table, wan khot u Suknandan mo, u cook. U ong ne mano ba kyrteng Christina, nga ong nga dei ma nga. Te u ong u khot u Dean sir ïa phi. Te nga ong nga em, nga ngam don por ba ngan leit, nga nang trei ka kam la jong. Te hadien nangta nga bad nga don lang bad iwei mo, i kynthei iwei i Lydia na, ngi dang ïatrei dang ïasar. Te u khot shi khot u khot shi pyrta ïa nga la bun bun sien. Hynrei hata i ong kein ma i khie leit ngan ïeng nga nangne wat ju ktieh. Namar nga la dep sien, namar nga dep tip ka jinglong jong u mo, ka jingkren jong u mo man ka por. Te hadien nangta u khot u ong, u khot ïa nga u ïeng beit sha jingkhang jong ka VC room. U ïeng shakhmat pajih, ka dei ka jngai na kata ka passage mo, kata ka VC room. Te u khot ïa nga hangto, u ong ne phi hap ban pynkhuid kane ka kamra. Nga ong hooid sir, ngan sa pynkhuid hadien, mynta ngan pat pynkhuid re. Te u ong ïa nga plie to ka kamra, nga ong nga ka lock ka khang tala, u ong ne em, ka la plie kane jingkhang, u ong ngiat. Dang la ngiat u ong ïa nga ïa leit shapoh. U ong balei sir ngan leit shapoh, ngam leit re. Hadien nangta pat de u kren pat de ki ktien khlem akor hangta kein. Nangta pat de nga sa mih, nga sa phet noh kein. Hapoh da trei ha kamra hapoh ka Dean, ha ka kamra jong u hapoh office ruh, u shu kren ïa ka riam ka beit. Ïa kiei kiei u shu kren beit la la ki jait te long ka jingmut jong u long u mut ban mut sniew tang ma u kham kren pyrshah, hynrei ha kata ka 5 tarik pat de u kren shai kein. Long ïa kata te long nga ngam lah mo ban tip. Namar la la ka jingshem mo. Lada shu buh lada nga nga ong ïoh ma ki pat de kim kam te, ïoh kim ong pat, ïoh ki ong pat de u khlem kren kim ong te long ngam lah kein long ban ong ïa kata. Te ki hap ban ïathuh hi kein ïa ki ba shem mo, nga nga ïathuh ïa ka jingshem la jong kein long. 4 tarik nga poi pyrkhat mo ba u khot u Dean te nga leit beit ha kamra ha ba u khot hapoh guest house. Te nga leit ha guest house te u batai pha trei shi shi nga ba jynjar shata. Te nga ba leit sa jynjar kane phi khot beit ha por ba jynjar ha da kilo na lo duna sngi na wan mo. Sngi te hadien u ong bad ha nga hana. Pha jynjar ïa u da pha kohnguh beit ki ktien ba ong ma nga. Phan jynjar ïa u ngan ai beit ïa full day jong pha ka. Baroh shi bnai ngan ai ïa pha. Kumta ke nga pat ha jingtip ong ham luk nei hei sang ong ta mo. Ngim long ki briew ki Khasi ngi kim ju long kumta mo. U kren ki ktien kiba sngewmong ke ïa nga long kumba nga leit die ong ïa ka met jong u ba kren kumta thong da ka pisa. Te nalor kata pat nga tieng ba nga leit trei ha kamra jong u ruh nga tieng te nga leit biang ha wei sngi pat u ong ke ïa u ong ni u ktah kti ke ïa nga hana pha la sngaid kumta kumta. Nga ba ha ka jingtieng nga shu trei wat ba nga phet na kamra jong u ke. Ngi pat ngim kwah ke ba une u Dean ngin trei ba une u Dean. Ngi kwah ba une u Dean briew ban mih noh ki nangne. Ngin trei ngi syier ngi kynthei briew. Ha kot ha kynjah ha ka ïa ka por ngim boi pyrkhat un wan. Tang ba kynjah ha guest house ym don briew. Kwah ke. Ha kaba ïadei bad kane ka jingjia, ngi sngew ban pynrem jur shikatdei ei ïa une u briew. Namar ba u dei u briew ba tham, ba thap ban thong, ban ïuh raij ïa ka hok jong ngi u khun Khasi Khara khamtam jong ki kynthei. Te na ka liang jong ngi kum ki union baroh ngi sngew ba ngim kwah ïa une u briew ba un don hangne. Ngi kwah beit ïa u ba un mih nangne napoh ka jaka ka jong ngi, un leit shawei pat ka jaka. Namar lada u dang don kumne u jait briew hangne, kaei kaban jia ïa ka ri ka jaitbynriew ka jong ngi Khasi Khara, ym tang kata ïa ki khun ki pyrsa bad kumta ter ter. Sngew ban ong ba na ka liang jong ngi union baroh ngi dap sha da ka jingsngewsih kaba khraw halor kane ka jingjia kaba une u heh duh jong kane ka CAU ka jong ngi kum u dien u nud ban leh ïa kane ki kam kiba pojait proiti ban pynbieit ïa ki kynthei, ban khot ha ki jaka ba kyndong, ban pynbieit ïa ki da kumne kumtai. Wat ym tang kata ban jrong kti bad ban ktah kti ïa ki ruh. Te nga sngew ha kane ka por kum ki nongtrei baroh ha ka kyrteng jong ki union ngi kyrpad jur ïa ki briew jong ka aiñ ba kin shim khia ïa une u briew ba ki dei ban ai ka jingpynshitom kaba tyngeh ïa une u briew. Rapist! Ngi condemn! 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 Rapist! Down, down! Jiten Rah! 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 We demand immediate arrest! We condemn! Rapist! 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 Ngi sngew ban pynrem jur halor ka jingjia kaba jia ha ka 5 tarik u Rymphang 2021, ha kaba uwei u heh ophisar jong ka tnat Central Agriculture University, uta u Dean uba kyrteng u Jitendra Chauhan, u la thmu ban bat bor, ban leh donbor ïa iwei i longkmie ba dei i staff ba trei ha kane ka office. Haba ïadei bad kane ka jingjia, hadien ba na ka liang jong ngi ka seng ngi la ïoh ïa ka jingujor na kine ki longkmie kiba jia kane ka jingjia, ngi la ïoh jingtip ruh ba kane ka jingjia kam dei tang ka sien kaba nyngkong. Ka dei ruh ka jingjia kaba une u heh ophisar u la ju mlien ban leh ïa kine ki kam pojait porati, khamtam ïa ki paralok parasnam ki jong ngi. Haba phai pat ïa ka kam kaba kine ki nongtrei kiba trei hangne, khamtam ki fourth grade, kiba hap hapoh ka contractual labour, bunsien ïa ka kam jong ki ki shah ñion haduh katta katta ha kaba ka tulop ka jong ki kim ju ïoh ha ka por ba biang. Bad ha kajuh ka por ka kam kaba ki trei kim ïahap shuh katkum ka rukom trei ka jong ki. Dei ha ka lor kane ka bynta kaba na ka liang jong une u ophisar u nang ïoh lad shuh shuh ban shim kabu ban pynbieit da kumne kumtai, ban ngeit ïa ka ktien kaba ong u, ïa lada u kloi ban leh ïa kata, u kular ban ai da kane katai ka jingkular ka jong u. Bad ha kajuh ka por na ka liang jong ngi ka seng ngi pynrem ruh ïa u Ram Singh, uba dei u staff uba trei ha kane ka jaka trei, ba hadien kane ka jingjia na ka liang jong u u la long ksiang pynban, ha kaba u la nud ban wan tyrwa da ka pisa ïa kine ki longkmie ban pynbieit ba lada kin ai da ka pisa kin sngap noh ïa kane haba ïadei bad kane ka case. Bad na ka liang jong ngi ka seng ngi kyntu ïa ka bor jong ka aiñ ba hadien ba la dep register ïa ka FIR ba ki dei ban kem mardor bad pynshitom mardor ïa une u briew. Bad lada na ka liang jong ka aiñ kim shim bad kim leh ei ei, na ka liang jong ka seng ngin shim da kawei ka lynti, bad lada jia kaei kaei ka jingjia kaba sngewsih ngim don ka jingkitkhlieh.